Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kom ka jing beteng ya ka jing yaki, ban penurlong ya ka jing dawa, ban pentri kam no ya ka inline permit, hapok ka jela, nakaliang ka Confederation of Meghalaya Social Organization komstro, haka jan miya jong ka singi palay, kabadiru ka singi raki ka jing dap, sau kandai senam jong ka Meghalaya, nado baklayo ila ka jong ka jela bapura, kelapan lang ka jing tang bambati, haka lengki district baper jong ka jela, berkumjuru hanong bak shalong, ya ka bala penlong hamadan malki, haka bad kispangut kidikot na kiseng baper badan hapok ka komso klisi benta. Haka ni kasngi nakaliang kidikot ka komso kilapan long ru ikajing skapjar badu kajing tap keti komsi benta ban ai borom ikirirong ba kibdadan benta haka jing akun manyo ika hill state. Yari lejong ki haba ni jit ya kana sngi bakan long ka sngi jong ka jinga ki ngi don antli gi jingmut ka banikong ka long ba ni kwa ban panpau ba ngi kum ka sinjuk ni kum kan hun ni dap da jing singu ni ai khubelei bat ni singo kitram si kadai ya baro ki nong kun hill state kan the bat rang kelumlang ni singo ngu ya tu ki nong elam ki ba sherkai ki barat ba hatu ki por kum jong ba bibileng do ki jong ba HS Lindo ani ma ik hoping ko mangikot ik mo ki jong ba hower bat ki wei ba ki bangin la banjer kerteng kin don ki hojar da ki langut ki nong ki elstit ki bala sacrifice ya la de ki la shong ha ki bendi ki la sha ya ka jing ki jenjar bat kini ke jing ya kun ke jong ki ha bakut ka wanra ya uso je ka jing job bat ka jing don jong ka mekhlia la ni ka jing yo ka jong ngi ki trairi tramuluk ya ka jela la jong ka ladai ka wei na ki jingker khu ti ngi kwa ban penpau haba pau basit basit ka sngi bang idap da ka jing sngu ya kini ki sipai ya le hill state bat ngikut jingmut ya ladi ba ngin persyang ban but ya ki dinjat jong kini wat lada le sing ngimla ban achieve ya ka i ka ba maki wat lada le sing ngimla ban longkat maki henri ngi kum ki samla ngine le ban but i ki dinjat ka jong ki bat kata ka dinjat ka long ba kumno ban yaksat kumno ban ya kun kumno ban tri situm ban penek pensa ya ke jing long korpang ka khandu ka siap ka riti dustur ka khtin ka thli jong ka jet menro go jong ni hal ka jong obri tika ta ka dika jingmut ka ban kong ka jingmut ka ba arbat ka long ba habangi pet ya ka ne ka jing len ladi habangi pet ya ka ne ka jing kun jong kini ki riwele hill state ki ba sharkhei ki barat ba andala yo ya ka jela la jong pan ki don ki ba ngimla ban len ke ba penlong ngi ban bitar ban songsi hot ngimla ban len ba kiladon ki sarkar kiladon ki nong thau an ki ba lawan ra ya ki katut kan ni ki an ki ba ni sngo ba ka dei ga jikar khu ya ka jala ka jongi ni la ban jer ka tu kan ni le se ka dika me clear resolution policy ka land transfer act bat ki wei le se ki dei ki an ki ba layarap ngi henry ladangi phaipat sa ka benta ka ba khamiar ladangi phaipat sa ka benta ka ba khamdon kam khamtap ka jingya da ya ka jam ru ritpat ka jongin na ka jing sha telep no ha poi wer poi hap bandon ya ka an ka ba khlan ka anya dari ka ba khlan kum ka LP kampat sama urlo hot ngis ngungu ya ki ni ki ndrip pungut ke mili ki ba pas ya ka resolution hanri hadu menta ka jingya kun ka jingya le ka pat kun pat ka ba khamsung si shu ka long ladangi phaiden long ba ha kerta ka ba sau khandai snem uput usam ngem don bobiang ka jing sha thombor ka jing sha lebor ka ki paradok ki jongi hagi khaput ka long ka bana ka pot ka por ki du no ya ka songsuk songsangan ki du no ya ka roi ka par but kani boro le se ka diga jing simsting jong artlik sarkar bat kum juru jong sarkar India ki ka jing angnut ka jongi ban penrung khti ya khtin khasi ha ka knit ka pra jong ka rti pne trikam jong ka ri India ru kampat semla urlong hadu mita ti bat ki ki jing angnut le se ngimpat semla yo ngim sempat la ban penulong ti ngihap ban keno ya borok ki sarkar ya kini ki sau khandai teli kisna ti kani ke jing bom pat la ban penbet ya kini ki jingeda ki bakar pang ya jam ru jongi nasung ban ong kilong persa ya ke jing angnut jong kitu kinong ki elstit kinong ki elstit ki don jing angnut ban yada ya ka jam ru jongi henry kani ke jing bom la jong ka wei ka sarkar hadin ka wei ka sarkar ban penbet no ya kini ki jing ban sat no ya kini ki jingma ki ba ap ka jam ru jongi ngimla ban penpau ka jing songsi ti kani ru ka di ka sngi ka bangi penpau ta ka jing songsi la ni ong ba ong de ka
kasngi sengosi ya kementhi ki korbari jer keteng ni kasngi ku kasngi sengosi ya kementhi ku bodari namar ngi penrem ni ngim sengo ya hab bat kajing menthi bat kajing bomla jong kini ki korbari ki jongi banwan ra hangi ki anya dari ke babiang ki bokka ti kita ki jingmut jong kani ka sengi ke bamta Robert Pyong bang in penjuri kajing yaki Tekai ke pelong hibi bandandian ban pelong pada kajing thang memuti hakani ke singi jong kajing rakai. Hi hajing sha kalong ba ngila ya kut jingmut dak wei ngan sio thu dak basai. Ti Henry hadin ba ngiyo jingtip ba kadon ka visit jong u Union Home Minister tingi singu thu sai bang kadon kam yang ngi ba ngiyo kandu marhamat jong u ya u ni hab bentip sai ya kai ke jingmut ke jong u ni hab masuk thu sai ke ai ka jingmut ke jong u na landet nan kadau ngila tho no sha ka so chief secretary bau de ban ai ya ka appointment yang ngi bangin ni kandu marhamat no bleng ngila aki la sao phau san phau snem na du khat khanai spa prop khandai bat ki wei snem ki bala khamrim ngila aki ngila sat ngila dawa ka ki minister kumba ui ki la lek niru haki por ki baladep ki ladon ke jingi ki bat lade keren na ya ka jingi ki ILP le lada kamdei komso nri wat ki wi kin hun seng balang ki beru ki bala ya pro ladon ki beru bala song patok ro ki ladon ti menta pat ngilalong kadon hakani ka dialog lani kadon haka jingi keren ting sngo ba kadon kam mangini ok du marhamat kilabun ki jingi ki kilabun ki jingi yu lada ngiyo ban kedu marhamat ngi kwa ban keren marhamat dah kabasai rengkat batu ban penpau bapet ngi kum ka jalangil don kam da maki kum ka sarkar kala ban ai ya ka jinge da bapura ya ka manipur ba de ki jala bali kim la ban ai hato ki kenya ngi bangim de su hapo jong kari india ne balai ne ni hab ban sai ti ngide basngut hu ba kum ba kalong menta de ka ILP ka don haka political decision ka don kam ya ka dialog ka bobiang ka don kam ya ka jinge kendu ka bobiang ti ngijit ya ka jinga ki bajaya jajai khnang ba kanobdon kanu kanu ka kanrum kanram mane ka huri hura but nikmil nanti ba Union Home Minister un kendu yangi but haba u kendu let's say omdi tang yangi re ki we ki sen bahlang ba de ki we ki senju ki bopher niyo ban keren mahmat ha bari ba kani isu Mentah kasmi la pelong ya ka rali thang mombati ka balong ru ka jup por ka jing rakhe jing dap sau pandai snem jong ka jing yo jat ya ka jala me khala pada ka jing ka ne ka rali la stang nang tena po pa ni no ston ni ya jat ra siyo pa ni petkut hang ni industri dum ku bangil adap yo ngelapan permission now deputy commissioner pada ka ne ka jing thang memati ka jongi ikwa pen pau sai khmat ka sarkar jala batkan dia ba ikwa mat thang dik dik pa ka sarkar india haringkat ka jing trilang jong ka sarkar meghalaya ka jongi bakin penyo no ya ka jing dawa jong pai ba jong ka jai bedriu aka bedai bat ka jindon ka kamban pentri kam no ya ka ILP pa ya ka MRSSA te aka jing porong ni pau ya kajing subsi akan kajing thang mempeti kalong ba kajing yo kajing dap snem masau pundai jong kajala jongi kidon sipun dicerwit cerwat kajing habai kren ya kowe ka poin kalong pun sam umla mak pembek habai kren kajing roa per kuban itu no ya ka kajin kasi ban pernung kangit ka bra jong ka vivi sensar jong ka ri india ru ngimla ban yo adunta habai kren bat kiwe ru kijing dawa jong na umta pai ba bat namta kabri jing don kam jong kabri unyok trap hadu umta ngayo sau knai snam rek tang iwe kijing dawa kipan yarap pan krau ya kata kajela bat ban yada bat ai kijing dai yala try muluk hakaneka jela ka jongi ka sarkar hadu umta kampat le bat ka pentri kam kino ki ai kam tam ka bani ka ILP bani kren pu samru iskut tang jing kren bat iskut bai hakren san yela election ki jongki pat pen kesan pat pen ngej pen ngej yu pai ba
makin jit kita kinong alam jongi kibadon dru pungut hang teh assembly kiban dai kita hajing sya kinong snai ki an kiban dai ya kipai pak juga beri new trap rai hadu mental adap sau kunai snem nim I don dak kam don kono ka green signal bat kam don kono ka chisim kia na ka sarkar bat kam tambe mentang kesngi ipok bat penkesan ya kejing ya kata kejing ki jongi kejing ki bajai kalong ba ni dawa na ka sarkar Meghalaya pada sekarang dia ba kat pandiri kam no ningkong ka ILP kabadi ka aing kabadi ada yang kirit pai kenang ba kiwe ki hepat ki bawana kiwe pat ki na kiwe pat kiri jong partai macam kajela kinap sakta yang kirit pai apa kajela kajingi nomor ba hidon ka hok kum kirit pai bani dai lade kata bani dai lade omri bani da daka daki suloi ne da kunam sti rai gide bani da nang ba ki an ki ba klan ki ba suka ka dai no bat patrikam ya kata ka an ka bat ka bangi khot ka ILP lane ka MRSSA ban kirmen rupa na kaliam gubernur wait ki jongi wadon menta ba un pasno un asenno yang neka MRSSA hakini ki ayom kenang ba kane ka anru kat la mate la kam ya kejirung kan tap jo ki mender Leader kam menteri kam kata kadai kata wa ke bangi ngidon nama jeng kapor ke pemerintah ki benta ki bangi yang ban penlong ya kejing aki nama jeng ke sengi ke balong ru si benta ka sengi ke bakemen bat si benta ka sengi ke basngausi ki benta ki long ke banungkong ke bahakmat bat ke bakongsan kalong ban dakwa na ka sarkar bahkan menteri kam no ya ke ILP ke bakajat penriu jongi ke don kam bat kabangis kau tu bahkan long kasti kabanyada yang lagi babun ba ki benta kabapila ya tiplut nyimdon kamsyu benda bataya kata bat kabaar kalong bandawa ya ulat kejela ba unstoino ya ka MRSSA bil arajar arpo bat kum juro kumbang yaong bangidap na kajing susi ba hadin sau kenai tuli kisnem kabangila ya kajela jongi kabangila yo henry uput usam umdan hadu menta ni kerpat ya kinong mi khmat baro baleng bajo kani kasni kabangi yakhi smobha penbet no ya uput usam pet ya kani ka benta hapo them metoro nado usnem katno ngila yakhi henry hadu menta kampau kam ai roem ni kemau ya ketu ka jingong jong ketu ka we ka kong hapo kitu kibadi madan hasilong baki ni ki nong mikmat lane ki nong trei sarkar lane kita ki badon hakabor habadon kajing yakhi na ka benta ka jai penreu piasong khop hakendong bat habadon kajing benki yaki trai snong trai muluk ki bapelaja kepo hak itu kijaka kiyami madan peluk baro bat khang bat office ro ni sngo ba ketu kajing pengau penkenmau kalau ka benta ka pakongsan ngah beneran jur ya kinong me khmat kiba sume tang ka khmat handrai kempek pat ya kikam nak ta kadau ngakin mau kini kipor kipadap nado ki sarkar coba mensuap hado ke sarkar ke pemerintah kini kinong yalam baro ngapenrem ya kinong me khmat baro nado kipor kipa mensuah hado kipor ke pemerintah nama arba ngakin mau hakipor paladap kini kinong me khmat ya kejelahi bro kawai diwan benkulah upai pak pelang jong kejelahi bro kawai dikulah hangi bangi jet yang ikum munong me khmat uban yada ya ka kendau ka siap uban yada ya uput usam uban yada ya ka riti ka justu jong kasih khara bai tu jongi handrai ka ba lengopat yangi nama apa kidai kinong yalam baro kidai taki khaila thang ki juat lapam
nama apa balai kiban masuk kelar kai lagi tang hakapor banyale election handrai ndaladap yaka election ndakira job yaka election kim nampoi senuro banyak keren yakini kimat kiba kelar hakmat upajba jong kajalai bakawai kum kisamla ngisngau dai ka kum kata badhatong ngisngau kemani ka kum kata kaing kadai bangin pendep sua ya kijiker ni dai bat pendep sua ki kinro bat hangta ngisasim ya kata ka jingkeman ka jongi bat bangin dai ban la ka no ka benta kata kani ka benta ka bangi kum kisamla ngidon bat ngisngau dia adu kata naga por si ka por yo i bakane ka ri khasi ke jongi kham tamlai kini ki para Baije jongi ki dokas nam ki jongi ko don ki kaput naga por si kapor ki ima ka jenjar ki ima ka sosat baka jinga dai bar ki jaga ki puta baka ka sarkar asam kampurom ye kata ka jinga te sekolah jong ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar asam ka sarkar Meghalaya nyimtip kadai ka no kamata yole se kadai ka sarkar ka ba khopot ngalaban ong baka suburom itang maka karba ka asam kam don di purom lem ya ka ai ka bakila kular ban ngijo i bana ka por ka juya kentur ya upun usam kam khain satya ban ka jupan mansauro dai ban ka jukni ya kita ki jagat rai jika kita jong ki parado ki parasnam ki jongi hapo kapri barhapo ki jaga jong ka Meghalaya ngaju yang singal yang bahagi ni kita yang kebala lek no iba prestun kum udai CM kum do uang in ailat ya kita ki kam penroy kita ki kebaka sarkar asam karwan ban tur leng bahagi ni ki kapot berasamlah hatong isngadai bakum ke sarkar lane mangi min ailat ya kata titip kai ke jimut ke bakum kata hanga simat ngaong ba kadai kata ka mensim khalput bakim don borai ai ban rai ki kampen roy ki kapot ban kadai ke jing bom don bor joki ban lai ki kampen roy nak banta yala ka jong ka jela pitip nem balada kata ka sarkar asam kan wan lai kita ki kampen roy po ka jela kai kada wakilai kumta kadai namarba ki itnat ye kane ka jaga ka jongi Endah hadin bakilayo ban lai kini ki kampen roy kin sasrang ban kamtroy kata ka jaga pitip nem ni ki samla priumo habangi itnat ni kano ka samla ni penbitswa da ukwai dan uno jajing bam hadin kata ni serapan penjuk penjan bat hadin kata ni sayo ia kata ka samla iba presto ni kran ia kata barang ailat se perkat baka asam ke itnat bat hadin nakta kan sayo ia kita ke jela berkin sayo ban kamtrai yo pun usam ni sama cerang je mame balai kaji aku ni namar kata nak kentu kom kisamla jong gajai beriu la pidai nak kena kosen ngalong upala kloi beri sekmat nama ngayui bah gajai beriu kejongi ngim yo la sampo khandai islam manta ngim semai yo ya kata kajing lain lut ke bapaka ko kisamla hador bertang di dewi perta ya kata jingkua kejongi kalau fight for freedom kajik ya khon kejongi ban lain lut halang kejong geri bangin pernah besar halang kejong tur ban pernah besar ya kejing bar khendau bersiap henrai habadon kejing ikhon dai tangki sama serang ki bami sesurok nama kata na sebelum ko ki sama kan mau ya kene ba kam shong ha kejing bun pai ka shong ha ki kato karne ki samla ki badon ka mansim ka macunrang panmi samadan lam dan mafi amdan manu bami ki shnong kin kenja ki hima kin kenja ki shong ki thau kin ta dai mafi bathang mamati dai mafi bathang ya ka dong musa bat ka lam ni mafi ka jaj breu ka dang sai bat ka pau ya ka sur jogo jingele hanrai lam don show mafi Kishnong kenja bro kan baca kan bawan kijinge hanta bro kan susha insal shop kan baca kajing yakhi ke jong phi kajing yakhi ke jongi namar boleh kadau golong bangi kwa ban ban no
ma habangi yo ya kajala ni de bandon purusam kai ke bama ainuksa habaki marjala ki wan simjaka ya kanu masniyo ya kajaka podihu ki ker sautong na kanu bila ban purusam jo kanu laima ka kenro ka baskem nama balai ba ki don lo purusam bakani hu mrsyu batukla kisamla jo jai bereu peta hane haru mabaran handiat ha kaba ka napodaya kawan sim ya kajaka ka ker yu purusam hanuba mrsyu barat mano ka kenro ka baskem kata kare ke duksa balai pan ya ke state ke jogi balai ya ke jala ke jogi pan hadu muta ngim donu purusam mitho hangno lano nangno hangno sedang hangno kot bat ki paiba ki jajimreu ki susya kan kene ya ki caka nagapor sakapor